Bedagasngi kiba layo takat kendai teli ki positif kes apo ka state ke jongi apo is kasils kat laingut kide ki BSF West Garo Hills di laingut bada South West Garo Hills kilong laingut kini ki break up jong ka baru ki total jongi aktif cases state Meghalaya kilong mentah Sauspa Saupra lagi Sauspa Saupra ki badai na po ka East Khasi Hills kilong laispa nyubusan ki BSF kilong aspa Prapuway Armed Forces kilong Khatsau but others kilong Rapau Ribhoi kilong Saupuar West Gentia Hills kilong San East Gentia Hills kilong Lai West Garo Hills kilong Khatsan South West Garo Hills kilong Sau South Garo Hills kilong R, East Garo Hills kilong Iway, but North Garo Hills kilong Iway. Kibala recovered adu mentah kilong Prapu Arngut. Aka review meeting hadin binglayo badon bun kini ki case ki banang kiu ki positive cases na kawai kasngi sya kawai kasngi bad hadin ru banglayo ya ki report ki inputs na liang jong ka health department ki bala propose ba ladon kam mentang ban yaj ya kene ka random testing syakeleng jong ka jelam Meghalaya leng ba jong ka antigen kit te menta kasngi na kaliang jong ka government kala pediang ya kene ka proposal ban ngela rairu ba kene ki nyau po waiteli ki clusters ki bala identify leng ba jong ka health department bangin sedang no ban le ya ki random testing leng ba ka antigen kit khnang ba ngintip batru ban yada ya kajing spread jong uneu kenyang jingpang ubangitip kum u COVID-19 te halor jong kani ngis ngau burom ya kini ki hinyau hajar teli ki COVID-19 Management Committee ya kabala yalam lane penyaj da kinong yalam snong kabamut ki rangba snong kinong yalam snong ki baper ki baju trei rengkat bat ngi ke sorkar bat ka health department barokawai kabangakwa ban ong hakane kapor kolong bangi kerpat syu yaki hakabangin sim yakini ke random testing lasai lasiski nangne sakmat bakin yatre rengkat bat kini ki health team gijongi ki health workers team gijongi ki bangin sapa sya kini ki jaka ki bangala batai yapi bangin don nyau powai teli kini ki clusters khnang ba ngin yo ya kene ka jing test ya kin nong song snong ha kitu ki jaka bat ki snong ki bala penbej leng ba jong ka health department ngimla ban bu ka target amar bakane kadai ngilas dang bat menta aggressively ko mo opi ngin continue ngin sedang susu khamtam hadin bingla thau ki clusters bat ko mo opi la da don kam kala bonlong ngin ha ban le lai benai sau benai san benai kat bakabam kapor tang ba ya kane ka random testing lai rai ba ngin continue aggressively khnang bangin yada ya ka community spread hapo ke jelam Meghalaya jong berko ina kada daung sim ya kane ka rai menne bangin ya state ya kane ka kam klem da ong su ba pide pendep hakata yau lene hakata kasngi namar ba ko mo pi kane ka dei ban long ka ongoing process hoi officially ngimpat yo ya ka complain badon ki hospital mendak example ko mengai ka statement irang ba snong numpling kaba iong badon ki hospital ki batang shu yo bagi nongpang ki dei na po umpling kimtre shu ban ai ji sumar bat ki pha no yaki ten reng an thu pi hakine ki banai ki khindet banai blade pladon ke meeting kaba nakaliang ka health department syong meeting bat ki hospital private hospital bat baro nakabenta kumno ban ya khunlang ban ya trelang nakabenta kawai nak tahu niu kenyang jimpang COVID-19 bar kaba ar pat kumno ban take care gi nongpang namar ki babun ba
kajingpang joki ke bomde nang ba jong uniu COVID-19. Te ngasusi ngi na sarkar ngi note ya kan very seriously abang yo badon ki hospital ki balek kumta ka bangakwa ban ai ka kubor ka ba syai kedar kalong. Sngau bah wat hapok ki hospital jopi wat stigmatis yanuru namar ba ka protokol kala don lepa haman ka wei pagoi ka hospital. Bat kade ka duty jong kiru bahaba wan rung ki nongpang nengkong ki rung ha emergency habin je singa mot ki keli ki doktor ka ek problem ka ek jingpang ladi je ba long ki long suspicious ba ka symptom le se ka long COVID-19 immediately ki ban ship ka step kumno ban le ban isolate je ki namar ye ki ni ki hospital ki la don lepa la ka jong ka isolation halai jong hospital jong ki te ka banga kwa ban ong kolong ba nakaliang ka sarkar kini ki hospital kimla ban pha ya kinong pang syaying klem da kadon kadau ka bapiang tang namar ba phi tip bakide na kata kisnong badon ka positive cases katala bakla ban nga ai ka warning ru na kalian ka sarkar ba phimla ban le komta bat nga da kerpat yi ki pai ba lani kinong sensar snong ki song sensau lada jia bakilap don ki hospital ke bakum kita kin pentip officially immediately siya ka sarkar ngin sa sim action katkum kaan